Kanyota Youth Council Education Cell kawala penbana yang jingki pajba alasai kasngi apply tarik unaitung ajar apandri hakapur sauji chanmiet hakmat gen assembly kendailat Shillong kani kajingki kanlong kumchimenta pan ajingsan yang jingki jangka cockroach Janata Party Ajantar Manta Delhi Mataga Jamit IC khat ikani press conference kabidai ban yower paiba namta ka jingilang ka ban penbet ka neutral council education cell la shai kasni ka aku lai tarik hampe hapo ka gitu ko assembly hampe ko kandaida ban sedang nadu saubuji Jamit kani ka jinghi paiba ka ban kaliang jong ka HOC khat ka long bangil ai ka jingkersan ya ka kunhun jong ka approach center party aba dang pelong ya ka jingilang ya ka jinghi hampe hapo nang ba Delhi ka ban dawa ya ka jing her shukino yo Union Home Minister Dharmendra Pradhan nangta ban wanra ekta ka jingkala ha ka National Exam System bidai bat kini exam bat kwe exam ki ba ki kena puli juni ki atan kadau ba ko bangi ba ka jingki jung ka CGP te ko Delhi kalong ba ada gisnam shigisnam monusnam kadan kata ka jingli ya kita ki paper jom kita ki competitive exam ki badai ki national level exam manusam kani kala kata ya ka jungmut jung berkhat jom ki babun ki samla pule kamtam ro nang ni dapo katha not is jungi kumbangi la UI bat ki kat kum ka jing pinsko jung ki samla pule de lor kani kanong rem ban kani kaseng kum kadak bat ajing kersan ya kani ka kunhun jung ki samla barang plong ka jing ki ante ko no ba hi li la khat ya kani ka jingalang la sha kasi bat ni kentu ya baro ki nong sosnong jong ka jela khamtam ye ki samla pule ki seng samla snong ki reuramba ki bat ki kunhun ba phet ki kunhun sang balang bat penwan alam ka khti kaman bat khamtam e ba phet ai ka jingkersan namta ka ni ka jingi ki jungi la shai kasi hante hapo all assembly kandaila kandai ka jinglang ka ba tangsisi ka ba naglang kaseng long ye ka jinglang pai ba hanto ka ba ki kunhun le se ki la ban bil sngoru ye ka views ko jungki mo de kamde ka jingi ka bolong ka bunsi ka detang ka jingi ka ba naklen ka sengi pilong kum kadak ban in alam ka taga jing skulam ka jing kersan ya kani ka kunhun jo ka CGP bar kam tame ka kunhun ji samla pule ki banang pilong ka jingi te po ba Delhi bar kumjuro ban pendram ya ka jingle donbor ba ka jing sha thombor jo gini ki samla ki badan hang te po Delhi ki badang pinik pilong ka jingi ka bajajar ndai i balimba ki press ki media bakal dan ka jing thombor deso kang ki bor pulet rela dandro deki gang ki bala pendokam deki bor sokar ban thambor persa ta ki kunhun ji samla pule ki ba yeshe banta hakni ka jinki jung CGP ha ke po no ba dele la ju thon ki na kaliang jong ka seng gila pha ki notice mata ka sing gila sam ki notice ki samla pule ki school bat ki college bat kumje ki university ban la fondo ya ki union ki budan ha ki college level bat kumje apo university dan nagaliang jong seng ni kenturu ki samla pule ki budan ya ki jing ki namar bakni ka kamde ka jing ki jong ka HOC lani kamde ka jing ki jong ka kunhun samla bailam de CGP ke po no ba Delhi kade ka jing ki bat ka jing ki jong wei pat wei samla pule ka deru ka mat ka berkata e kalau wei jing samla pule ha ka ba kumbagil ong ba ka de ka jing ki ka ba dawa ban wada ka reform ha ki national level exam de next kamba kade ka jingki bakum ka jalan haru ide ban ai ka jingkersan ka kti kaman nam taban pitikna ba ki khon samla juni le si ban wan hadin mo kirme kendo shu ya ka ne ka ju ka jingja ka ba manusam i ba kadan ta ka jingli ya kita ki exam pepa mo shu ka exam ka ba giru gidan diki samla phomot ki samla ki bala shimno ya ka jing ka jungki tanamar ba kadan kata ka frustration hapo juki tingin kwa bakum kani ka jingja kan jai ki samla jung jala da dehlor kani kan ren ba nakalian joka HOC ni shim ni ka sinja bangin ai ya ka kti kaman khamtam ya ka jingkersan ya kani ka jingki jung ka CGP kasengi pat shim gunu korai ban herdalade shapo no ba Delhi ban ai ka jingkersan rengi dang observe le se kani ka jing khun kalong gumnu namar bangi i ba men shisiro kidang ilam joka CGP kidang kendo ya u health minister union health minister haka jakasa ko jung haka ba pilayo ban submit ka taka points of demands ko jungki di iro ba u education minister taksi union education minister ula
pha ko khubur su prime minister ma ban khat byang ya ka jingelang bat kini ki kunhun ki samla tengin sa pet kumno ka long kaman halor kini jingki bala jingki kala jor bat ka dongkam ini ban her kum kaseng mereka shani kini kunhun ki samla puli ti po dali na kaleng kaseng session karai bali ban kasang